Nongialam Jongka Voice of the People Party, mynta sngi Leit tarik Naiwieng hajar pulai, kila Leit Kynduh ya Director NEIGRIHMS, hlor karai Jongka, kaba pynlyngkot ya Rta Thep Kam Leit pusan Leit Snem, Kam Nursing Officer. Haba kren cekilat pathei khubor, General Secretary ke parti Dr AJ Synkon, ong baka jingia Kynduh Jongki ya Director, kalongban Kynduh no Director pynlyngkot ya Rta Thep Kam Nursing Officer. Bat hadien ke jingia Kynduh ya Director, pynpaw baka daw Jongka jingpynlyngkot ya kani Rta Thep Kam dei ke jingleh Jongka NEIGRIHMS, Hynrei ke dei ke hukum baka sarkar padeng, ling baka Ministry of Health and Family Welfare. Hynrei nakaliang nongialam Jongka VPP, ong baka parti kan Leit Kynduh bat ka sarkar jilla, kabaya dei bat kani, namadon kam bakum ke jilla, ban penmi ya kasur batang kawai, kata baka Rta Thep Kam dei ban ne bet lai pusan, kumbala juyaj baro shikata. Ka jongi kumka parti yakni ka step ban Kynduh yo director Jongka NEIGRIHMS kalong hlor kidon ka advertisement ka bala penmi na ka benta kiti post okay nursing officer te hak bahaga tu ka advertisement kadon ka issue ka bede bat ka reta ban apply ka ba ni shem ba manswa ka de life Snem den rei mynta break lapan kelas ka life Snem te bat hlor kani is no ba kan long ka jingdu ka kraw kam tam ye ki candidates ki jongi te kum ta ngi no ba ka de ngi bangin wan bangin yet ya ke daw balai ba ki pan hier na kalai pusan se kalai pho te rian bing lai Kynduh you director ni shem ba ka don ka order ka bala penmi da ka Ministry of Health and Family Welfare ha ka arpho lai tarik men jong banai ba ra jong you Snem ka ba ki pen hier ya ka tuka ya ka rta na kalai pusan se kalai pho te hagaba kani kalong salunsari kini ki institute baro ki Haba po Jongka central government te kumta nakaliang ka jongi kum party dien benga yo e jing pinshai rungkat pat ki sakhi te ngis ngo ba kadai ngin sai le e benta ngin ha kani ri ke kam ka ba kta ye ki mo ki pat rulum mbe tang hari jala jingin re ka north east block away but shkiwi bi jakak mishpo ladak nang ta shpo Chhattisgarh Himachal Pradesh kani ri issue ka ba ni hapan shim kya hak pat ka central government te nashkwa bani thuru ba hadien baklami ketuka order ka arkulai tarik nagas ka Ministry of Health and Family Welfare te ka advertisement bade kami hak arpu south tarik te nata ka daw ka don ka jing snow jikta ya ketuka yiki khana kiba apply nagam ta ka post te nakaliang jongi kum party kumbangi ju ya moh taka jing smokia ya ka ha ka miat jong wo bon balang ni one ha ka step bani Kynduh director hlor jong ata ni kwa ban pej nang nu ka wan balai kami kum ka order hadien bangila yo ban pej te kum tang sothu pa kamdon kanu nu ka ban ong ka jing le ka ba bure te kum rei ka issue ka ba ni hapan simkia bat ka center ka sarkar jila ka hapan simkia ikani bale se kan bha shibon ada kini ki jala ki mokti ki hill states ki don bentalang kan kham long ka jing dawa ka ba kham klan e ka ban long ka jing to hi ka ma ong bestang e ki pa lom mdei tang hak ni ki thain lam ni mdei shkui bi jakaru insurance kam don namal ba kam dei ke ka jing le na kaliam ka jong kam pat kam dei hak ti jong kani ka wan na po ka sector is Haba le pro state government ro gani parngi nget bangan dengan state government ro na ka atho ka le ai sai kan lai ban le ban wan ra ben ke each na ka 35 ka 30 ke na ka state government 30 35 bahkan lo kumbaga julong kan tahi kumbaong sa nakaliang jongi nakaliang jong party kumot min sa tho saka central government akaban kan penne kumbaga julong man maintain ya katuka abi di baka age limit
kumba kari ban long hi mara kumba kalong mata kadang kecil nong kebasan Snem Hoi. mah tekan ta te nak liang kecui min setho syak central government bat ngi Kynduh ya ka sarkar mah Sarkar. state government maka le kadang ka state ka kham he bahkan le ka badok kam